ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kaseng FKJGP Sengkeme harengkat ke jingadan lang jong ki officer katanat PWD kilalait banjurib ya ke Jakapuli Engineering balatip kum ke Politeknik kebadan hamaulai kenton masar ha ke arpu pratrik ukelalengkot arhajar arpuwei. Hakani ke jinglet jurib lalap ba ke jingte yagani ke Jakapuli kalong ke basuki bat ke basateng. Kumban supenken mau hangne ya katai ke building lasdang bansna haus nem arhajar khatnyo bat ke jinglot kan kot shadow ke arpuwei kelor tam. Ke jingtmu hagabatai ya kani ke Jakapuli kalong na kabenta ki samla kentai bat senrang ki bedog ki bomkot bor ban let puli shabar jong ke jela. Habakren shikilat pathai khubor na kaliang jong keseng FKJGP kala dawaru na kontraktor ba untrei penstet ya kani ke Engineering College khnang bakan long ke jingmentoi ki samla puli jong ke jela hadin ba ke sorkar kala bu thong ban shna pendep no hauni usnem arajar arpuwei. Kaliang keseng ikwa ba yakni college kidai ban pendap no kenang bakan wanra ke jing mentoy na benta ki khanna ki bamut ban pendap yakni ka lain ha kaliang ke engineering marngi I ba kena ki jongi ki bamyo ban let na kaliang ke kota ban let puli ke engineering sabar ki hab ban let ya ki private institution ani ki private college sabar bat kabai admission ru kolong kabaram hadu kata ta kabakal long concern ni kaseng bang ikwa ban pendap no ya kani ka engineering college hani hapo ka jela ka jongi nomar ngi ba khamtam kidon ki khna na kilong yeng ki baduk ki baduna ha kayo kot ki bala bat ban shimmenta ban lej ban pendap kani ka lain ngi ba ki admission fees sabar kilong ki baram bat hapo khamtam ngakwa ban stress ni habaya day ba ki hostel fees bat kitu ki basa sabar nomar ngi ke jinglut kalong kabala long sabapalat kabala kot dakilak tangkapai hostel fees tikamta na kaliang keseng iwan hani bat isa ban yakran ban pendap kham kloy no yakani ka engineering college khnang bai khana samla ki jongi kinio e jingmentoy hakani ka jilla ka jongi lingba kani ka engineering college ila yo ban yakran bat I engineer jongka PWD la penshayangi ba menswa yakani ka kam la ship la don ka joint venture lingba ta u areng bat iba John wat kongor tingim kwa than bangin kedau kti anu ino nomor kani kadai ka educational institution ka banwara andrai nakaliang mentapat ka nakaliang ka sorkar ka IT ban penno hiba kurba te kumta nakaliang ka sengru iwan ban kerpa di bak kurba dalong kepala ba indang kampung statue ya kani kam kena bukan wanra jing mentoy ya kun samla jongi tingi kwa kan ba nakaliang ke sorkar kan simkya ba kan concentrate kini genuine issue lane kini ki genuine ibadai kunja kini ki college ki ban ai jing mentoy ki kun samla jongi nomor bensuk kam hadin abut kim don kam su ban let sabar ngi ngitep ban ngi ba bun ba ki samla jongi ki banane ke jela ilek ban puli sabar wala kim don kabor ban pak puli ki kun rei bagi kun ki don ke jingnang ke jing start tambah kim ban si ban pak ki kun ki hapan sim da kalun ki hapan sim ki be gilat kelenti ban penbit penbiang ya lagi jong ki kun nakaliang ke jongi ke jing sisa kani ke projek kelas sedang nadu arhajar kadnyo ti ngakubur bakadon ke jing slam ha ke bidai bak progress jong kani ke kam ti jing sisa la aipor ban pendap kum laong mentang lai po nai man pendep ikani project nrei kidon ki katuk ni ki daw ki ba muslim ban pendep ikani ka project koi ka beningkong kalong ba I ha katu ka beningkong ban sedang ikani project ba ngaru anak sujon sien hang ne kum engineer ti ha katu ka por ha ka jing trei kum laong mentan de kitu ki party ki beningkong ti kitu kim long capable
kimlong capable ban state ya kakam Henry minta dang sistem dang ha arajar khat kendai nai arajar arho Januari te ngi hadin bangila ya kren ban kumno ban state ya kakam bat hadin kata ngila channelize leng bai ba kurba te nadu arajar arho mencem sistem te ngi kakam nada pipet minta kakam kala ayat bahasa khmat principal ro ngi trilang te ngi iba kanika progress hadu menta kalapoi hadu nyukusan persen kanika physical progress jong kanika kam te kata ka dau ka bening kong kalong ba menswa kitu ki kontraktor kim de ki balong kiba long capable kiba mo klese kim dan mo ban handle kanika project ala yang management nek finance nek kim la ban handle kata katika poin bening kong ka ba slim kanika project ka ba ar pade kijing slim jong nek project kala ban long ba ha kanika slim kam tam how new stem arja arho nomor ba kadon no kanika covid-19 te kadon kanika jing ha ka bide state ya kanika kam nomor kidon kiniki mo kijing hang ban ra ikitir kitar ban trei lai luit kata kanika kadau ka ba ar bat kadau ka ba lai ru ngi ha ka tu ka por hi long kade ka kadau ka ba lai kade nam ta kiniki skill labor ka bangi shem jenjar ban yo kiniki skill labor henry ka ba so tanat bade na du Januari arpo kalong ba kinong trei ki badan mentah ki dei baro ki khasi te ngi ba mentah kala yang kat ne malah bat kala kut hiru kat ne ya mentah te kum laong dei isket tri mentan ya kermen skamba lada ka funding ka biang kumala ikren ba iba kurba na try how December mentau sudan kani ka project kala ban dan kanika project hang ni ti ngidon hang ni ya ka academic block ya kanika administrative block bat kumju ro ya ki hostel ti ngakermen scam lada pipe ngidon ki boys hostel dan girls hostel ya kini ro klaya chakmat ti kumlaong mentan ti kini ki dau bat ngakermen scam hi ba mentau sedam ngila ban pendap ya kanika project lamang pisah ya kani ke jing sya kadai kum ba arpoi klur tam kendian te kata kanika sanction amount kanika financial progress kalapoi lakumno ngatrai kalapoi kum khat ar khat like klur yamenta ang bakan pelat gi khna jungi begini open pendep engineering hangni lagi papas na po polytechnic na gi ba one direct na class 12 tikin sadan hi ka seat sharing lateral entry but kunjulu direct entry te kumbayong gi secretary jong khimtan kami dia kade na kabantaban jarab ikhna ikwedu pamla ban puli kang binio ke jimpuli engineering ni por ijung kibun ke pas nang ni kimi olat ani puli nomor ka fees sebar ma umtan ka khamhe an kin haban pendabe ke diploma syo nang tai ti ki bakwa ban wan ha lateral entry mo second year ti kin sadan ki sip pade ke banat mata ki class 12 bro pendabe ke ni kin dab ke BE ka graduation iban pendap mata ki diploma tinang tai ler kiwan hang ni ki join second year ki pendap salai snap tad weekend bapa class 12 2+4 ki papas nang ni bade 3+3 aju hi ngi ba ni ka jela ka jongi kiladon ka ni hu kiladon ka IIM kiladon bat ka NIT ngiladon te ngi so ni penpau ka jing so kuman bat so burom ya ka sarkar nara ka lala ban pendap kham kloi bat ban wanra no ya kini ka engineering college hani hapo ka jela ka jongi bat kan long ru kum ka gift ya ki khun samla ki jongi ki bamut bon pendap ya kini ka line engineering chwa ba ka jela ka jongi kan kenjo saka san pausnam ka ba yo state ka ba pura